Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ki Paidbah nong snong Jong ka it ka Hima Sohïong ha ka khat khnai terik unai Ïeng na duk long kemi long kpa aduk ki samla ki la pelong ya ka jinga khi da ka balai bentur kensan kinden sha office rikam jong ka Khadc Hills Autonomous District Council bandawa wengkam ya Lyngdoh Sohïong da ka bakeno bo de nong sincha donbor. Kini Paidbah ki badan palat spangot kila ra lang bat kila mayong khmat ka office rikam jong ka executive committee ka KHDC ringkat ki jing tho ba ki jing pata ki baong wengno Lyngdoh Sohïong ban Leit na ka jing sincha donbor bat ki wede ki jing penrem. Tang hadin ka tu ka nepor jong ni ji khi lawan bentuk larno do ba James Liang ud khot ka executive committee bade pe ekatnat ilaka ban khot ekren ki ka tu ka ni ki rang ba bade kren ha ka bede ni kam habe kren miginong pathai kubor hadin balawa ki jing lang uba L step war president ka senjuk ki sordar snong krang area pulun ule thu bau basem phang thaba ubade Lyngdoh Sohïong ubam paddan ke jing tebet satya ban sinsyar ki it ka Hima bau dairu unong pen kulmar snong kulmar thang ki Paidbah kila ai por sitayo ke district council bakadai ban wengno yo ba basem phang thaba naka kam Lyngdoh bat ban le ei no ekni ka kam ka bala sa teng labun tligisnam bat uangru palada ka ki HDC kamla ban le kum badawa ki Paidbah kin pelong biang ya ki jing ki da ka balai song shat than ka ba khlem bu por hapo phlau jong ka ki HDC. Ailam. Nan suong fi ni ngimba ban ni khat ya baro sapo. Ha ma fi nang ni kat nu tan san mot ni sipong mot ki mon sapo kamera jong. Ni pe bet kam. Mo. Ni so thu ya kai ga jinge ka fi ni I kini. Ha fi nang to kan nu mot bani ki lidar. Ki mon ni kudu kamera bani pe bet kamera. Subhanallah ya Allah. Ni bani halas kap so na biar. Kejengwan jeli jong Paidbah jong nongsong senong jong ka Hima Sohïong he berok kawai kadau kalong na kadau kejingle kelumar jong Lyngdoh Sohïong ha ka basensa ya ka senong kata ban phia nangta ha ka be dei bat kan ka senong krang pelun he berok kawai ha jing sa ka batang kawai ka senong mi hadu khat minut usodar senong kita ki sudar senong ki badon ha ka senong krang berok kawai ki sensa ya ka senong krang da ka klik nomi na try pin ngulongo ban ong ba utau usodar ula ban sensa senong da ka klik nomi nang ta ka jing don ki Paidbah nong song senong ha krang ka ban kawai ka dong sa kawai ka dong ki aso senong jinta ka bala pen sem jing ini habadon ka jing dia ya breu habadon ka jing ya pen kuch senong habadon ki jing ya khang ka ba ban set blang set mesti ngi stay ngi de kinong rap tentang kabun ke jing habakum kita ru ngimla ban pen baik kita kidon ke jing ka dia put jaka putai ki para nong senong ru we sodar wong daga we sodar keren kumwe katar geminge kendo ye ke jing te kaba pen pa haduk kat mentar gini gisni kalong bangi lawan ban hering hangne ha district council ladu gini kesnem bala dap ru mentah kene ke benai bala dap ngi dangwan ban khot hering nagaliang IM ilaka nagaliang jengi ka senduk ke sudar senong bat nagaliang jeng Lyngdoh Sohïong te kat haduk mentar ru ngimpat yo ya kene kara te na namar kata ngi sungtu ru ba ha ka bangi lawan ha hering
ke jing kren barok ke jing temu jong Paidbah bro kalong na kamata ban penbahaya ke senong kata om bingin wan ban pen kelumar ke imlang salang dan rei ke jing sha ni kwa ba ke distrik pensir kan le ya ke jing sha har jing sha kam dei ban sngap yo uri marwei lene uri simet lene ban su kongu yo tau Lyngdoh ba kat kum kini ke jing le don bor jong rei ke jing sha ka dei ban pej hi Paidbah ayu kuat bat Paidbah udon kam kumno nang bentak imlang kesalahan tang ba pilala pun penyo ya ka ba sonot san ri hajala da pikwa menta ru leit pan sonot yo he kata kemudian Lyngdoh sangat klaim ai sonot klaim da bisar menta upen khasnong kumbelong ka lain na distrik sir pin pen khasnong tamai lem da yo ya ka jing manjur na no norng ba no ne we urang ba snong ubala don lupa pinong la ban ai snong ya ka we pak Henry Lyngdoh Sohïong ju le kumta tang ba pila ban penyo ya ka ba sanan san riu hajar nomor lalong baik pidon kan nomor ju kwa ban tip ya kata tang ba pila ban penyo ya ka ba sanat tang ba senong kamot laai baik ba senong pidon pengut ar pengut lala ha ka ba menengkong du na kaleng kesenjuk kesedar senong ngila Leit Ïeng jong Lyngdoh Sohïong ban ya perkat sani halor gane kam hadin bengila pen baik Lyngdoh Sohïong wong ha kata kalong ke badai kalong ke badai ta henry na kaleng jong pigum kesenjuk wan ra no da ka jing tho sanga bangangan la ban ra badai ya ka ban la ban khot badai ya ka eksekutif dolbar jong Hima Sohïong kalong bengin song perkat halor kata ta hadin bela song perkat halor kata imat ka jing sen jing ya jong kalong ban penbek ya kata te umla nomor ba ula aisanat mau ya kita kisah senong imat ila saya kita kesana senong gila bandawa ba belena asunat ini mai mame ini teman-teman penduduk ini tolong ke jing doa jong hina kajing doa jong ni kum Paidbah nong song senong jong ketika than hi borok away jong ke Hima Sohïong hi kalong bang ikwa ban weng no mardor ya gane ka kam nomor bu ne Lyngdoh Sohïong 4 bit ban sim kum unong sensar jong ke Hima